Te balei te sngap. Ong kumno mynta, ong kumno. Ka jingngeit kynthei. Balei ka balang Khristan balei ba pynïaid da kynthei mo. Da wan jingïaseng teng me. Shu kren lamur. La shu kren hana ba. Une um don niam, um don ïa. Une um don niam, um don Blei. Une dei Khrist lamler une. Une em. Aw, nga te nga da shrai, nga da dom sha, sngap, sngap. Tang ma ki mat ba don Blei, ki kiwei don Blei. Kren mo. Kren. Ïa kiba bit ka mut phi bam dei ka mon. Kumno phim lehraiñ phi ki nongïalam balang Khristan. Balei ym lehraiñ no? Lehraiñ no? Shnong i sha phi mynshuwa. Por ba long synod. Katno phew tylli ki longïing kiba kit lam haduh mynta ruh. Une ka dei nonglorni. Ar kyrteng ki ïing mo ba kit lam. Katno tylli ki ïing. Sdang, kumba sdang doh. Katno tylli ka ïing, une la shu thaw ktien, la shu thaw khana bym dei bym dei. La shu er, la shu er, la shu er doh. Paidbah jong ngi ba lah ban sngap ba shu ai mon lut mo. La dei hok ki nonghar Assam ruh kin wan shim kabu, ki nongwei nongar kin wan shim kabu namar ba shu ïa sngap kum kine ki jait ko jait. Kine ki ko jait te kat nang ai lad nang kiew skhlieh te. Dei pynduh pyndam na syndon kum kine ki jait le. Te balei men shu leh khun khadduh bad men kren katba mon. Sngap, sngap. Ka mut ngi ki Khristan baroh ngi dei ki mraw. Ha khmat jong une dei. La shu kren poh. Em, lada u sngew kumta ba ong hana ba kita ki jingkynshew baroh kiba ïoh ki la poi sha ki nongpynïaid balang te. Wanrah kata ka kyrteng jong kita ki nongpynïaid balang ba ki bam ka jingkynshew. Pyni ka jingshisha. Da u shu don jingshisha te pyni ka jingshisha, ngi ruh ngin sangeh. Kumba leh RTI ki sorkar ha i jingdon RTI, leit man ka balang, leit kylli kata. Balei shu kynthoh kulmar kumta, ym dei ram shu hap nga that. Phi ban shu kynthoh kulmar ka balang kumta te leh ka nongïalam niam te ym hap phi. Em ki paidbah Khasi jong ngi khamtam ha pori Khasi jong ngi em ki jemnud palat phi. Ki ai lad palat ki jait nia te. Sngap mo. Comment ruh ban leh ba ai mynsiem leh. Nong ai comment ruh ba nang kri kini. Dei para hynmen jong une u ksuid dei leh. Ba ai comment ruh ba ai mynsiem leh. Em, jing comment ki dei ki langbrot jong une, une u nongsharai jong ki. La dei, la dei. Palat sha leh. To nang ïaleh rongphong phi ban ïa pynlong kito jingïaseng ba. To nang ïa kit ram ma phi hangto. Hynrei Bah Diengdoh tdong te. Da lei lei ruh. Dei shuh ruh Bah Diengdoh tdong. Te thei ruh Bah Diengdoh tdong ngan, thei ruh phong noh da ka sla. Da khun chance re. Bah Diengdoh tdong, Bah Diengdoh tdong. Me dei u tdong te me, men lei shuh men kren ïa kita kita. Mem tip ïa ruh kaei kaei ruh ïa ka Baibl, ïa ka niam riti dustur jong ngi. Me dei u tdong te, u tdong ngi buh shadien. Ha? Ap sien. Sien ka sngi em ngin shim tu tdong ngi. Tdong ngi sa bret. Mynta ym bret shuh ngin bam noh le. Sa nga shu lang ngin bam noh. Mo. Ha ka dohnud ha ka mynsiem jong u hi u tip ïa U Blei. Une kane ka jingbieit rongphong kane. Tip ïa no pa. Pan ram pan shah na nga Bah Diengdoh tdong. Pan ram pan shah na nga. Peit tang tu tamo khlieh la jong leh kumba dei burni piak leh. Tet leh sniew tu dah. Peit sniew tu sniew sniew. Ah, sniew i kumba don sabon leh kumba sa da khyndew leh. Peit peit peit. Dei dei dei. Peit leh sniew. Sniew pan ram tu. Ah, leh leh sniew tu. Tang ban thap siew ruh ïoh re. Ong kumta ani. Tang ban thap siew ruh ïoh re. Bit ma me ah. Bit ma me. Ïa une ah, sien ka sien la dei. Ïa ki briew ba beit ki sa ïa sniew kumto te. Ki ba beit. Paralok kumto em ïa pynlang pisa kumto, ïa sop pisa libu na posan kiar le ne sien. Tan beit ne sniew paring beit ne sniew par sniew jrong ka sop. Sngap ïa na. U tim kyllai kitu hi, kitu ba subscriber ba follow ïa u ba like ïa u. Nda re. Namar kitu re dei Khristan de. Kitu re kiba leit jingïaseng hi. Ïa kitu hi u tim u tla ka pyrthei pap le. Kitu re kiba like ba subscribe de. Kata ruh hangne ngi jingkit Khristan ne. Ngi ba la shai, wow ba la shai. Phah bylla ïa u khun, ym pat dei por bylla ruh phi la ïa phah bylla kata ruh. To pyndap noh ma me kane. Kum kane ka jingngeit. Kumno kum ïa ïa raid, ïa pynbieit hangne jylla Meghalaya. Ka mut ba ngin duk ma ngi ki nong Meghalaya, ba ngin duk ki jaitbynriew Hynñiewtrep. Phi kwah ban teh mraw sa. Ha por lockdown lei kiew, kiew kha kumut. Kam bniah ruh leadership bha ra ma leh ne. Kumut ngi ba don kumut 2500 u kha shi bynriew. Bniah sa lei te ne. Long te phim lah phi pyrkhat ba ka jingïohnong ka long jong nongwei nongar. Phi leh Christmas New Year ruh ne. Kumut phi ïa pynriam pynbeit. Nongwei nongar jing thaw kai ne i plastik ruh phi ïa. Ne, ne, ong men tip re ta blei, blei men tip ïa ta Christmas ta New Year. Ka jingïohnong pynbeit. Ngi long beit tang ka jingduna. Ngi shu beit ïa. Ka long beit ïa ki briew ba naba. Oh, ko beit ta sngap. Te nai ba kumta. Nai thied khaw me. Nai bam siew khaw Assam, khaw Punjab, khaw Uttar Pradesh ki sini ki ïu. Namar kitu baroh ki jaiñ ki nep ki wan beit nabar te me. Balei me pat me phong. Tu ka, si tu tam mo khli burni piat jong me. Ngan tu khli mynta na. Ngam i re. Ha? Une te le ba kata ba khlieh byrni piat jong Bihar le kren heh pat de jong nongwei nongar. Une am u dei, u dei de ki u isih ki Khristan te. Ïa leh pyrshah u kwah ban pynsniew dur ka jingim jong ngi ki Khasi khamtam ki jong ka jylla Meghalaya. U kwah ban pynïashun bad kine ki, bad ki briew bym ngeit te, bym ngeit ïa Khristan kum ki myndih. Peit pyrthei mynta la bun ki nongdie drugs mo. Ha? La bun nongdie kiad na ka kiad la poi ki drugs. Balei poi? Dei kum kine ki jait briew ki don na pyrthei ki ai mynsiem bi. Ka ban leh jingïaseng kin kylla ba mut, kin tieng ïa U Blei em. Tang na ka daw kum une uwei ar em. Sniew te. Ki ïoh mynsiem te. Ki nang ïoh, oh, dei sha ba ong une u ksew, une u ksuid le, la dei sha. Te peit ki comment.